Khasi Hills Autonomous District Council. Minta kasih ni wan kendu ya ulat kejela Meghalaya. Ni kaba ni yo berkesau. Dia kita tu ni kimat berkawasan berkebaran kamha kum council ya kaba ni yo berpendam. Kata kalong ya kaba ni yo berwan kum kekenhun harun kat deputy CM PM kumpang rumut ya kaba ngin pensau ya governor hakabi kini ki cing sateng jun kini ki nyau teli ki bills ki bang la dap ban menjur le ban pas da kai yeng kebadan buram nang tai na council nadu menchu snam de na padeng kini ki nyau teli arteli ki bill ki bakong san bha kata kati ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Bill Arhaja Al-Pulai de kani ka bill benta kelapoi hayang Raj Bhavan bat nila pensau ya ulat ba kani kalong kebadan kam haduk kata bat nakaliang governor la suku bahai ni kabil nama kani kabil kadai habe kadai syapang kajing penkup bor lani kajing itu dakaan ya kajing terekam jong kiseng samla hapok kisnong bat kiseng kentai lani kiseng long kumi hapok kisnong baru kata kajing don jong kiseng kentai kiseng long kumi ni kiseng samla hakini ki hakisnong kajing terekam kasulong be tangkat kum ki praktis ki baju jah baru kata nerekam pat sim ladon daka bor jong ka an ban itu kata dan nakaliang kajumi ngila pensau bat nakaliang honorable governor la syai bah ba ide kani bat nakaliang honorable governor la aiktin ba kani kalong badan kam bat ba sa le no khamkloi ban pendap ya kani kabaar pan na pedeng ki nyau tuli kini ki bill ki badan kam ha kadi ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill Arja Apply kani ka bill tu nilayo ban yathu ya honorable governor bala stunat bha habidi ban tip khamha shapang ka jinglong jingman jokariti dostor juni khamtam kumi khasi bangidon ya kani ka kakur ka jai jungi de hadu menta la benong kat kum ka research ki babun la benong ba kum balai hajar tam teli ki takikur ki jai khasi iladan hakani ka jai bendri jungi Henry hadu kat menta la ki ong ki kurs im le ki kur maulong le ni kur sau kumi ne ki lindo ne ki nongrum ne kino hadu menta 4 sim ladan daga jing itu daka ai dan mat sakadau ngismo bakani ka bill du khalong badan kam kani dika amendment hapo kani ka Khasi Social Custom of Lineage Act kani ka Principal Act arjab nyong kani bat mentang yawan ra kani ka bill amendment bill arja apply ya kaba ban yo ban itu lane ban register no kerpang yekikur kijai khasi gejungi paro kanang baka jing trekam hakikur kan long renti namar menta PI Khasi Tribe Certificate na kaliang council kumno ngin la ban pensisha let's say ban yo jing shai na kirang bakur manu hadu menta ki bla khamrang ba ki kam be baki de kirang bakur Henry lingba kani ka bill la dangila yo ban long ai ka bamut de undan bitang uwe urang bakur bela itu dakakur berlapan skam nakaliang tingga district council de kini de kindiat ki banga supasat ya ki jingdon kam ju kini ki arteli ki bill but ikiwe ki bill ngan sepentip khamtam ka ba don kam ru kini ka Khasi Hills Autonomous Regulation and Administration of Land Rules arja apply nila yo ekalan act how arja menta nya kani kalan rules su midon kam banang penjanai susu yaki kendon terekam hapot jong kani ka ak kenang baki pai ba khasi ki jongi ki badan yaki kendo ki siap lada kalong kanong rem yeng ki rikenti ki jongki ki kendo shimet ki kendo kur ki kendo rai ne ki kendo ki bai dei jong pai ba ne jong no la ban register yaki kakum kini ki rules niki an ki baladan hapot jong kani ka ak kabangila yo but kini ki rules kabangil sayo ikajing menjursion Regulation and Administration of Land Amendment Bills ru kindiak kajing penkela arhajar apusau tingidon ru ya kini ka Khasi Hills Autonomous District Fishery Amendment Bill arja apulai de nidon ru ya kini ka Khasi Trading by Non-Tribal Amendment Rules arhajar apulai but nidon ru kini ka Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election of the Lingdo Menteri Lingdo Raj and Sodashnong Administration of Soyong Lingdo Ship Bill Arja Pulai
Te kini ngesno ba kidiki badan kam ha borok nyutuli henrei nakaliang bunyi la kam pensno banjur ya ka office jong honorable governor ban yele kat bala ban pendap nak sya kini ki ar lai teli habai dei bat kini ki bil ba kongsan di badan jinga dei phak man kasni haga jinga troikam le se ka long brio mon brio tam haga ja brio khasi ke judi makanya ni kembang kes ini di bill lagi rules bakal council kesna nakaliang jungi ni ngilayo jing syai ngilak don daka records kaju long hi ka practice bahadin balade pas yaki bills na for district council kalek lingbaka district council affairs department jongka soka jela de hatas district council affairs department de ki hab ban penkre ban forward sya shani sharaj baban ban yo gajing menjur de henrei nadu bawan ka sokar MDA ngiken mau hau arja khakra kala shnaru yakawe ka export committee kani ka export committee ka bantang syupej ya kani ka bill ka lapas debat habai dei bak kata nakaliang ka DCA kan forward kumbakalong de kenang badadan kanu ki let sila benong ki jing bakala baduna barit baria lani ki minor error mistakes de let si ki koma ki full stop kini kita la ben kedo hangta de kum tahin nakaliang ka DCA lani ka export committee henry ka babun hi ka dei ka bill kabala penkre nakaliang jungi balayo jing menjur be kumba kade benlong bolong mentah kamdan ra ka jing penslam na honorable governor so comment bangi yo governor batmai ba shimkhia bha bat basutu bha habai dei ba kam jok ka district council te kidon le si ki kam ki ba ngimla benong ba penslam na DCA department namar kidon kipor ki bangi hab ban penbej kidon ki shiti ki ba ki hab ban ondala poi DCA na DCA si kidon ka jingya penbej ikini ki bills ba ka law department jong soka jela sidon katu kan ni ka jingya tingkhu ahni antai lani ki jing kwa jing pensyai ya kata ki hab hiban ha biang shangi tele si ha kan ni ka jingya lenti ka ba la poi sha DCA na DCA sha ka law department wan biang council hangta kashu delay khindiat henrei banong ban penslam nakaliang sokal lani ban penslam nakaliang governor kamdon ko kata bolong mentah kada naik gini gitu ne longba ngila budin nadu bangi pas ngibut din ya kan ni dan onda ngila budin kidon kijinge penbai hangni hangtai kaba nakaliang DCA kala pha shakalo department nakalo la pha yang DCA ban ya penbai batni bat ngiru ki babun ki jingduna hangta ngila de penbai ban ngila pha biang de hakata ka jing ya lenti kumta le se ka shimpor ka tu kan ni henrei ya ka jing 1 point jong ka bill napo DCA department Shah Governor's House kam shimpore but ya keren ko halong mo katkum ka jing ya keren ka jongi kalong ba new honorable governor u sngap ha but u shimkhya bha ya kanika kam tam hakabedi ka district council udah sultanat bah ban pip ba ka district council kalala ban thau kat ni telikian de da kenya do kipor ki ba kamen shua but hadu kani ka samoy trekam ga jungi khamtam ha kani ka samoy trekam ga jungi de setla ban ong ngila create history ye ki ba bondu ki bills de ha kani ki samoy trekam ga jungi ke bangila ban shna na ka ta jing toy jong pai ba kadang kadang assurance mau approve no hoi nakaliang honorable governor la pensuo hangi ba katu kan ni teli ki bills ki ba ngila pensuo ba kham kerke bang yo pentulun na ki kam nakaliang duki kin ana ka sen kam koloi